Ïa wan ïa wan sha ka Shad Suk Mynsiem kaba shisien shisnem kaban long ha ka 13 tarik Ïaïong 2024 ha Wah Lyngkhat. Ha kane ka sngi kin don ki housie bumper ar tylli ha kaba ka buskit ïa kaba nyngkong kan dei 2 lak tyngka bad ka tiket kan dei 200 tyngka shi tiket bad 1000 tyngka shi sheet bad yn pynïaleh ha ka por 4 baje eiei janmiet bad ïa kaba ar pat ka buskit kan dei 8 lak tyngka bad ka tiket kan dei 400 tyngka shi tiket bad 2000 tyngka shi sheet bad ïa kane yn pynïaleh ha ka por 7 baje janmiet eiei. Hynrei lada dei ba don ka jingthut ha ka suiñ bneng lah ban pynkylla. Kin don ki kali kiban wan shaw na kine ki jaka harum ter ter ban kit ïa ki briew haduh Wah Lyngkhat, kita ki long na Umtyrnga, Byrnihat, Mawlad, Mawlam, Umñiuhtmar, Lapalang, Nohwet, Nongtyngur, Mawsynei, Wahkhen, Shiliang Jashar, Sohkyndur, Mawthohkhrang bad Kongthong. Mawjymbuin. Mawjymbuin ka dei ka jaka jngohkai pyrthei, ka dei ka krem Mawjymbuin kaba nga la leit naduh ba nga dang samla. Ka dei ka jaka jngohkai pyrthei, kam dei ka jaka mane blei jong ki Hindu lane kam dei ka mandir. Hynrei ki pyrshang ban pynsaphriang ki nongpeit kine ki nongïalam jong ka VPP. Hana ki da leit mane shuwa hangto hapoh u krem Mawjymbuin. Kum kita ban pynsngewthuh bakla, la sngewthait ban peit. O ka long kaei kaei ka pop kaba khraw ban pyrshang ban biah bih ha ki jingmut jong ki paidbah. Kiba lui lui bapli kim tip kaei ka krem Mawjymbuin, ki bym pat ju tip ba ka dei ka jaka jngohkai pyrthei, ba ka dei ka maïan kaba U Blei u la buh. Ki lehse ki lah ban mutdur ba ka dei ta ka mandir, ki lah kulmar. Ani to Bah Ardent kumno. Hana o ka VPP kan wanrah ïa kata ka Article 371 ban pynkylla noh, ban shim jait noh sha u kpa. Oh. Nga la kulmar kata ka, nga la sngew symut. U Mai U Ping u dei u nongïalam uba khraw, uba la wan naduh ka por na nongkyndong u la san kum uto u nongïalam ba khraw jong ka jaitbynriew. Une u nongïalam ba khraw namar ka jingkhraw jong ka bor pyrkhat jong u, um don por ban ong balei u Bah Swell, balei u JJM ne ka Sroi ki ai jait, ki shim jait na u kpa. Um ju kren ïa kata ka kam ka jait ka khong namar ka dei ka jingsngewthuh jong u riewshimet. Nga shu ong tang kane. Nga ngeit ha ka hok. Lada u kpa u dei u Khasi, lada ka kmie ka dei ka Khasi, lada ki khun ki shim jait na ka kmie na u kpa ruh ki dei ki Khasi hi kein. Kumno kin shu kylla noh ban ong bym dei Khasi? Kita ki RDA kiba kren bha mynta ban ong, oh, ïaleh pyrshang ba u jait kmie ba u jait kpa. Ki kren aïu pat ïa u MLA jong ki hi ha Nongpoh uba dei jait Syiem, ka lok ruh ka Syiem, dei ka sang kata. Kam bha kein. Wat wanrah ïa kata ka jingïa-ai jait ai khong, ka dei ka jingsngewthuh. Don da ki phew hajar ha ka jaitbynriew jong ngi kiba la shim jait na u kpa. Bad ka jingshim jait na u kpa kam dei ba sdang khlah u Bah Ardent mynta. Ka la don naduh ki por. Hyndai kulong kumah u JJM ne Khongso u khlem shim jait na ka kmie. U JJCL u khlem shim jait na ka kmie. U Khasi u long laitluid. Don uba ai jait kpa, don uba ai jait kmie, don uba shim jait na shim lang bad ai bad kmie bad kpa, don uba pyndonkam shuh ka jait ka khong. Ïa uta ngin ong um dei u Khasi. Kine ki dei ki jingmut jingpyrkhat kiba rit. Ngi ong ka thma ka jong ngi ka dei ka jingduk. Ka thma ka jong ngi ka dei ka jingleh shiliang. Ka thma ka jong ngi ka dei ka bamsap. Ngi ka jaitbynriew. O ki paidbah, namar kata ka daw, kine ki dei ki nia. Ki nia mo, ki nia kutlad kiba pyrshang tang ban pynsngewthuh ba ka la em ngin long kiba ïar jingmut. Ngin long kiba ïar jingmut. Ka shongsang ka wan na ïing lada ngi bakla ban hikai. Ïa ngi naduh dang rit la hikai ban ong ko khun da tip mo, da phi la heh ban shongkha bad kane ka jait kajih bad ka kharkngor phim long namar ngi hikai. Ka dei ka jinghikai ne. Pyrthei standard mynta ym donkam, ym don por shuh ban sneng khun ban hikai, teng teng shi para kha ruh ïalang samla. Haba kumta ym dei ka baba. Ka dei ka jinghikai ne. Kan ym wan ka sang lada ngi nang ban hikai na la ïing ïa ki khun ki kti ba kin tip bad ka jait aïu ba ngin shongkha. Kumta ter ter ki la shu pyntieng jubor. Namar ka kam ka long tang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ngi ngin pynshai ïa u paidbah, ngin hikai ïa u paidbah, ngin pyni ka lynti ïa u paidbah ba un stad, ba un shemphang bad ba un long u paidbah uba shu shah ïalam bakla. Namar kata nga ngeit ba ka jingïaid lynti jong ka VPP ka ïapher na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Ki bym don ei ei. O, nga sngewtynnat mynshisngi nga la kren ïa kane, nga ong ko Deputy Chief Minister, to pyni noh seh khyndiat ïa ka jinglong rangbah haba phi kren. Shu kren eh tang khlung khynnah. Nga i mynne khyndiat don ba pyni ïa nga. Te i la sdang ban kren beit khyndiat. I la ong ba ka MLA, kane ka MP election balei ka shongshit kane kane. Dei ba mih ka seng thymmai ka VPP. Te kata ka dei jingshisha. Ym pat ju don MP election ba shong shit kum mynta, dei ne ym dei ne? Ba une u paidbah u khlem wan ba u shong shit. Ka dei ka jingrhem ka mynsiem kaba mih na ka jingshlei ka dohnud, kumba nga ong ïa phi. Kata ka jingkmen, namar ba ngi i ka jingkmen sa shisien hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Ym lah ban ong ba kane ka dei ka jingleh shong shit. Hynrei kane ka dei ka jingkmen, ka jingrhem ka mynsiem, ka pluh ka mynsiem. Namar kata u paidbah mynta kat sha balei u mih beit. Ngim ju kham jied sngewtang ïa ka sngiew. Don ki jaka ba ngi leit sngiew, don kiba ngim leit sngiew. Mynne ha Nongstoiñ ngi wan, ym dei ka sngiew. To u paidbah ba tuid da ki hajar. Kiwei ki jied ha ka sngiew. Ym don to u paidbah. Saw tylli ki party ki pynlong, ym lah ban kot tang 10 ruh. U paidbah u thrang mynta. U paidbah u kwah ban ïashem bad ki nongïalam. U paidbah u kwah ban sngap da lade ïa ka jingpynshai ba u paidbah u la dep ban rai. Ngi tip, ngim sarong, tang ba ngi i, namar ngi shaniah ha U Blei. U Blei u la dep ban jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Tang kawei, nga kyrpad, duwai na bynta jong ngi ba ngin ïeng skhem. Ban ym don kano kano ka bor kaba lah ban pynkhlem ïa ngi. Kan ym don kano kano ka bor kaba lah ban pynkhlem ïa ngi. Hynrei ba ngin lah shisha ban pynpoi ha kata ka thong. Shuwa ngin leit noh na kane ka pyrthei, phin kynmaw, dei kine ki nongïalam kiba la mih ban ai ïa ka lawei kaba shngaiñ. Ha kane ka por ïa ka shap jong ka party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ai kham eh phi, sngewbha shoh sngi man kumno mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Te kata te la shu hun sha. Khublei shibun. Mynne sngewbha shoh.